uba lambor malngiang MLA bat MDC kanong krem kutonsi ulong ba kajingle ki bor pahara khlau ka Assam da ka pasiat sangut ki rongba nong song snong ka mukro ha step ka arpuar trik na wieng araja arpuar ka dei ka jingpnya briu bat ka bakdo shai kadar ba ki dei bangat ha ka kendon lai spa ar jong ka Indian Penal Code da ka babu jingkli ya ki bor pulit ka jala ki lakhot hajir ne em ki bor pulit ka Assam ulong ba ka don ka jing ujor ijar kaliang da ki bor pulit ka Assam bantep imiau banya darab jot bakilai bakla ulong balada 4 kemru ya ki Daiban kemno toket batian bisyari ki sa Megalia ulapan pau mama uhi shimet usngau baka jing toket CBI kan slam bat ka khamla da ka NIA ka model case kani ka jing siat juki kala kadosha kadar ba kalahap po ka section lais pa R IPC kata tingim numla ban bure menuru te sisian hi block file FIR ngaso so ba kadon pat sa ka counter FIR ka paki ay na po ka Assam Pi kani kesulong tang mencutab imiau nakabanta ban syada rabjat ilade ban bagila bakla te day namar kata manenga kali ngabu kajing kali ni hato ka police department kila saman na ya ki officials jong ka Assam ki badon kiti ha gato jingja kibla yo ya ka kibla sha ai da ka FIR la kila saman na ki te day namar kata ngong da pimpat saman no banda pimpale le no te khnang banwan ra ye gajing shai khnang ba kan syong suk syong san ka prathei ka let kawan kan suk kan san kamot hab ban sim action immediately ban kem mardor ye gitu ki pulit ki bangti ban produce ki shani ban toket ye ki but ban le ye ka ban kam kan le ye ban kam manta la prasing la ya hatu la hajir na em ye gitu ki bre ki bangti ban saman ye ki ban kali jingkali yaki laklayan padian hadu muta tela ka padian kati banyan no tela 4 le no te halo jong kani ka banta nga so ban panpaw khmat jumpi ba kata shwa ka baning ka baar ha ka bide bat ka jing dawa ban wanra ya ka CBI hanga hishmet nga so ba kam dadon kam than bagin yakren ya ka panwanilam yaw CBI Henry ngidon kam kaba kerki ngatrai tandaki NIA National Investigation Agency ngatrai kala biang pelat namar bagani kalong ka kam kaba marmar tela piong manya khot UCBI te kamot logum no license sosnem kam numpat kot kani ka case kan susa kumne today hello jong kani ka banta ka banga nga so ba don kam hi ban da ko hi ban ya dang yelong serious bro today ban wan ra bidaka NIA hakabakin wan ban toket hakane kijingjia bang sudab jashan tanghi kiniki datsi Halo ki border opus ki bak sarkar Megalia kalarai ban bu haki jaka kaput ulong bala kumnu hapo shibnai ki deben pentrikam no bat dei ban penkhamti haki bor pulet ban long ki bakoloi ban kun persya ik bawan tur shaki jaka ka jela hakabidi bat kai border outpost ngi ka statement ka ba lai do menteri rong ba jungi ya ka ba bu no iki outpost haki new jaka tagamot siya po West Khas Hills East Zentia Hills but West Zentia Hills to Henry ka ba ngachukwa ban tipsya iba hato gani ka bide pat bat ka block 2 ya ka ba kimpat la ban identify hato kanlong na em kaban penkloy niya kaban peslam ro ya kata habanya pechwa telada piong hi ban wanra ya ka border outpost BOP Kamde ban long tangka BOP ka ba long temporary kabong tang sipor Henry kati ban long ka border outpost ka long permanent ya ka ba ka sarkar kan hapan pentikna ya ka jing pentikna ban aibor ya ki pulit jungi ba makiru kinlong kiblakloy kin banyada namanta kajalala jong banyada namta ki brio jungi te lada ka dei sisya bagalong serious kamot hapo shibnai nadu ba urai umentrong ba ban bo ik outpost ki border outpost nga simbit ba lagmam no hapo shibnai ka dei bantri kam kineki border outpost but ba kin ai boru yaki tu ki sipai ki bus station ha gitu ki jaka balada ka don kanu ka jingja kanu ka jing idon kam kimden kam ban up ya ka bor jong no Henry ladai ban pen kamti bet yaki ka bor bakin ya bi shakmat bakin nei ka ban kam lada ki wan ban penibor kita ki pulit samru ki pulit jungi
kita menong ke belakre wat ban ham ben le pa sha kilo